Bah Adanmila Basaiawmoit, President jong ka seng Voice of the People Party, haba kren ha ka jingïalang ai khublei jong ka seng mynta ka sngi hapoh shnong Barato, West Jaintia Hills District, u la pynphai kylla ïa kito kiba ong ba u Bah Ardent u kyrshan ïa ka jingkhih paidbah hapoh Bangladesh, kaba la pynpra wat ïa u mot jong u Tirot Sing. U Bah Ardent u la ïathuh ba uwei na ki MLA u la ong ba la ka sorkar ka la mang ban tei ïa u mot jong u Tirot Sing uba shyrniang, hynrei la tei pat da uba tang shiteng lane uba tang na syngkai shajrong. Ha kajuh ka por u la ong ruh ba ka seng kam ïakren ïa kata ka jingtei ïa ki mot tei nam na ka bynta ki longshuwa manshuwa, hynrei ka VPP ka ïeng ban tei na ka bynta ïa ka lawei bad ka pateng kaban wan. Kaban pynpra wat ïa uto u mot Tirot Sing uba ki shna hapoh Bangladesh. Nga kynmaw ha ka por ba ki plie uto u mot Tirot Sing ha Bangladesh, ka la mih ka jingthoh na uwei u MLA. U ong ha ka por ka jong nga, ngi mang ban shna ïa u mot uba shyrniang. Mynta pat u mih u mot uba tang ha syngkai. Te ngi ngim ïakren ïa ki mot kiba ngin tei ïa ki longshuwa manshuwa. Ngi kwah ban ïakren kumno ban tei ïa ki pateng kiban wan. Ko ki paidbah, ka myntoi ïa u phin thaw mot ïa u Bah Ardent lada ka pateng jong ki khun ki kti ki jong ngi kam long ka pateng kaba shngaiñ. Dei ne ym dei paidbah? Dei namar kata ngi ong, ngi peit ïa ka jingshim bynta ïa ka jingkhih paidbah. Ngi kwah ba u paidbah ha ka ri ka jong ngi un sngewthuh ïa la ka jong ka jingeh. Ngi shong mynta kum ki nongïalam, kum ki MLA, kum ki MP, o, ngi da sngew shisha, ngi da sngew sangsot ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki paidbah, ïa ka jingshah leh shiliang jong ki paidbah. Haba ka sorkar ka weng kam ïa ki nonghikai, ïa kiba mon ban weng ka weng, ïa kiba mon ban pynneh ka pynneh. Haba ki weng ïa kito kiba trei kam contractual, ïa kiba mon ban weng ki weng, ïa kiba mon ban pynneh ki pynneh. Dei namar kata nga la pyrshang, nga la buh ïa kawei ka mat ïatai ha kane ka session kaba mynta. Ngam tip la ngan ïoh lad ne em ïa kata ka mat ban ïatai. Nga la thep saw tylli ki mat ban ïatai ha kane ka session kaban wan. Lai tylli ngan ïoh lad, ïa kawei kim pat pdiang haduh mynta. Namar kata ka dei ba ngan kren shaphang kumno ka jingpynduh kam, ka jingpynduh jam jong ka sorkar ïa ki khun samla ka jong ngi bad kumta ter ter ko ki paidbah baieit. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi leit kylleng kylleng kumne ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban leh hok ïa la ka kamram. Namar kaei kaba ngi kwah ka long ban wanrah shisha ïa kata ka jingkylla ha ryngkat ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Ngin ïohi shisha ba ka ksangti ka jong U Blei kan don ryngkat bad ngi. Nga ju ong ïa kiba bun, teng teng haba ki wan ban ïathuh, ka long kumta phi, ka long kumta te phi. Ani tip kumno, nga shait ong tang katne, lada U Blei u dang ibit ïa nga ba ngan shakri paidbah, ym don mano mano briew ba lah ban khang. Bad kum ki nongïalam jong ka VPP, ngi don kawei ka jingngeit ba kata ka long ba lada U Blei u la buh beit ba ka Voice of the People Party nangne shakhmat kan synshar ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ym don mano mano kiba lah ban khang ko ki paidbah. Kata ka dei ka jingngeit ka jong ngi bad ngi kwah ruh ba kan long ka jingngeit ka jong phi iwei pa iwei.